shai boklang mashambai duai na benda ka jing jatai bam chukut min sin jang arius puwe duai na benda ka jing jatai min sin jang Victoria Marway duai na benda ka jing jatai min sin jang Westerland nong sich Mas pun obat Lait-ïa, Lait-ïa, Sngi yaw jisut nagabenda kanegasni kamdame kanegasni todi mendingkom jongene upanai nginang tuwai nagabenda ka jingisne ka jongu halo jongi bangin roy ha ka jingit bat ka jingri uplay ngibu ya ka jing tumu jongi lemba ka jing asylum jongu Boniface Bakhuid ubalay ap mater idwai ro nagabenda ka inner healing retreat ka ban stam menda ka hasngi pat baro ki bawan ki nyama shisha ya ka jingi du jisu ka jingkoi jingkhia met bad men siam ha kerteng upa baru kon baru men siam Bakhuid amen kajinga e jongo trai jongi Jesus Christ pat kajingi jongo blai lem pat kajinga sulak jongo men siam Bakhuid kindon rengkha bat pi baro togen sange por ben kuslai halar ka pop kisang jongi u Paulus Bakhuid u kendo ya Timothy paude ben Yaisha hakamat ki jinge hakamat ki jing jinjar ben yaine ha ka jing rio blai ka jing Khuid kaba u blehi ula kot yangi ben im tongin karpa dia jisu ben map yangi yaki por baro ngim shimla im rio blai im Khuid ha ka jing im jongi lesing ila kongu ya ka pop ki jing talot ki jing suniu ben sanshari yangi ina karpa dia jisu ben perlai ludingi na kita ki bor baro jong kaneka kinja prathai try jisu map yangi sai kud yangi nakini ki pop baro ki bangila le nga plang how play badan war baro bade happy ko men ko para bangala le pop shibun e da ki jimpar khat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala chunga da ka jingle pala chunga da ka jingle pala bakra e chunga na markata na karpadi ka Maria Bakhuid kabayayusa ka teisuti yaki angel bat kiri kui badia pi ko himen ko para banduai na gabinda janga how try u blay jangi blay badon bor baro ni sune yangi barendala ma pigi pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut amen strike and rod go blay Sngi
Sngi penim biangi. To nginia duwai. Ngibu ikijing dumu chungi baro lemba ubornifas Bakhuid bayap mate. Kamda me hakane ka sngi thori meningong chungani banai. Nginang trang malong kam riu berle kam Khuid. Haka jingim chungi. To ai ba matir ubornifas Bakhuid. Unyang kum unang ya silem nagabenda jungi kotrai. Kanamba nginla ban baskem ban pla da ka jingslur ha ka kam. Yagata ka jingate kaba ulahikai da ka tin. Bat kaba ulashan muhor da ka snam jungu. Da utrai jungi Jesu Kristu kun jame uba im bat sansha rengkat badme. Ha ka jingelong kawai jungu men siem Bakhuid. Ublay junom la junom. Amen. Kajing pule nakashtib ar jung Paulus Bakhuid sha Timotheus. Ko Lait-ïa. Pilabut bnia ya kajing hika jonga. Yar karukom im jonga. Ya kajing temu jonga. Ya kajing jonga. Ya kajing sha jonga. Ya kajing I jonga. Ya kajing ne jonga. Ya kajing sha ban ben jonga. Bad ya kajing jinjar jonga. Ya kabala jie hanga ha Antioch. Ha I konium Listra. Katnok kijing ban ben bangalasha. Penbana kine baro utrai ula pelajenga. Da shisha baro ki bakwa ban im kajik im baru blay ha ukris Jesu. Kin sha ban ben. Kat ba kiru baman bat kiru thok kin nang sniu. Kiru thok bat kibasha thok. Mapi pat to yene hakata kaba pilayo jingikai. Bat kaba pilangej skem. Da kaba tip na uno pilayo jingikai. Bat bakumno na du dang kunlung pilanang ya kajing to Bakhuid. Kibala ban hikaya pi na kabanta kajing pen im. Da kajing ngej ha ukris Jesu. Kajing to baro kalong kabala persat mensim da ublay. Bat kaba mentoy na kabanta kajing hikai. Na kabanta ka sneng ka kraw. Na kabanta ka penbeit penbha. Bat na kabanta kajing penksan ha ka ho kasot. Knang bu ubriu jung blay undup long ubajanai. Ubala pentebit na kabanta ka kamba bha baro. Ka ktin jung utrai. Straks pakken kendai na ban fras pa life ho. Fras pa life ho. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Utrai undon rengkad bat pim. Kajimpuli naga gospel Bakhuid katkum umarkus. Kadba u Jesu udang hikai ha ke temple ula ong kumno ki stadain kila ban ong ba u Chris ulong ukun jong u David naba u David hi habala persad da u mensiam Bakhuid ula penbana utrai ulong ula ong ha utrai jonga to shong ha ka kamon jonga tak hado bangan dabo ya kinong shun jame hapo ki slak jat jame u David hi u kot ya u utrai te kumno ulong ukon jongu u paid ba paid san ulas ngap ya u Jesu da ka jingamen ka gospel jong utrai Tinyaroy meg Chris. ko himen ko para pain hautrai Jesus Christ hangne ha ka gospel ni yusno u Jesu yai beteng ya ka jingya tainia bat ki ju bat ki parisi ha lorka borka itiar jong but ha ka gospel minda kasnging yusno u Jesu brat ya ka jinkerli shaki ju shaki parisi kumno pin kot ya u Jesu ukun David haba u David hi ula kot ya utrai ya ukun jongu utrai hangne ka donga ka jing ya tainia kaba shirkhe hapdeng jongine arngud u Jesu udang bu hakama jongi kane ka jingkale nitip haka jingto Bakhuid kaba u Jesu ula shim kane kalong na ka sam shispa shipo hakaba u David hi Ukraine kane ka pam Yahweh u ong hau Adonai kane kalong ka jimut jangata ka ketin Yahweh u ong hau Adonai Yahweh ulang utrai ka kadau naga benda uble Adonai u yang naga benda ukun Yahweh u ong hadu hau Adonai kabamut utrai ula ong hau utrai but hangne Jesu ubu ya ka jinglong uble jongu hakama jangki haba ki ju ki parisi ki peit ta ka jinglong ubriu jongu Jesu na marngitip hau Jesu ngedon ya bara artele ki jinglong ulong uble ulong ubriu but ki parisi ki peit barabor ya u Jesu kumubriu na kata ka daw don bon sin ya ka jingya tainia hato de ma u de ukun mystery ding ukun janga Maria udai na Nazareth kumno ken ulaban kren katne daka bor ka itiarayu ba udon namar kim shimla ban kindiu ya u Jesu na ka jinglong ubriu shaka jinglong uble kane ka pelong yaki ban shem jinge ban pediang ya u Jesu balong ukun uble but na ka taga daw kila wan daw barabor ban penrem ya u Jesu but kila ong haba u Jesu ong alang ukun uble kila ong ukran ben ble namar kimpat laban kenjo ne pin kentiu ya ke jimut jimbarka jongki shadu shaka ta ka kerdan bau Jesu lang ukono balai la daud kitip bau Jesu lang ukono balai kim nuchu ban shale ben yabu henry na marba ki petang yabu ukon ubriu ukon David ubalawan ban yalam yaki shaka jingjob persha yaki nong roman kata ke jing sautu jongki kala pinsakut yaki nakaban maneyabu niyo haka fareng domesticating God ni domesticate ni kranchapang ki mrad kalau ni wan yalam yaki mrad kalau bad ni train ni hikai shi hikai nangta ki kerlalong ki mrad ki basa haying jongi kum hati
ne wat ye ki ksoro ladang ni wat ya ka history jongki ni ong ki long ki mrat klau henreng ni penblin ni penyajan ni penju ye ki bat ki la stam ban sa bat ni hakane ka dor kadon ke jinglong hapo jongi ro ni pelong ia ubele kat keriniang jongi beriu ni pendrit ia ubele sya keriniang jongi beriu kane kalong ke jinglong jongi ju bat ki padisi kaba kangla dia ki na kaban mane lai luit ia ubele kala kangla dia ki hakaju kapor ben yopidiang ya ke jingker ko kaba ke de ben dawa kaba ke de ben pidiang bunsin ha ke jingim jongiru tendeng ni domesticate ni pendrit ya ubele sya ka jing riniang jongi beriu kabamot jing riniang jongi beriu kabamot kat ga jing barka jongi kat ga jing snow jongi kat ga jing shem jongi kat kum ga jing tolot jongi tendeng ni pendolot ubele kumba mangilam te kabang ile kum ne ka jimma kalong ngimla duaishu ha ujisu ngimla ban maneshu ya ujisu bad ngistang ban keinsting palat yaka jinge jongiru kane kalong jimma ladangi domesticate god ladangi pendrit ya ubale kat karinya kat kum karinyang beriu kane kan pinjot yangi kangla yangi benyo pidiang jingger ku haka jingim de haka ta ka jinglong jongi parisi ujisu u kren ya kane karukam bado kli yeki bale ladalong kumda u david u kot ya utrai bado u betairu ba un perlong yeki briu baro haka slak jab jongu footstool perlong mano kabamot pendam yeki baro mano badon kane ka bor ublay ulaban pendam yangi ublay udon gabor halor ka perte ublay udon gabor halor ka beneng bananta jisu dang ay beteng banong badun pensyong iawu sya kamon jongu u yawe u pensyong iawu adonai ha ka kamon jongu kane ka long ka jimmul jonga ketin hebrew bad khaba u klikum ne ki briu ki basngap ki kamstat ki comment ki parisi pat ki snowdom ki sadusi pat kis ngaudam henry ki paidba kis ngaukemen namar u jesu udang keren ya ka bade ki paidba ki koloi ben sautu ya ka jinglong ublai na kata ka daw kila tur syawu ba ki ku aban kta ya wu ki ku aban wanbu ya ki bapang ki bashitam ha ki jat jongo ba kindup yo jingoy ki paidba kila kam ngeit ba kila stang ben yo I ha u jesu udon ublai Jisu ulang ublay ki parisi pan haga jing sorong kila kanglan kane kalong ka benta kaba ujisu kren hangne mintang ilaban Petru naka shiti jongo Paulus bakush Timothy u Paulus bakud u kendu ya u Timothy ban im ya ka jingim bariu balay jingim Bakhuid baduday ban kusiar ba naka ban ngop hakano kano ka jing siniyo wan hakamat kano ka jinge nanda hakaju kapor udang maham ya u Timothy namarba dashisha kibriu kibakwa ban imriu belai badu kris kin sha banbei kibriu kibakwa ban imriu belai hawu kris kin sha banbei kane kalong ketin kaba ulabu hakamat utimoti kabamod lada manga ban mapi ngijid ban im ya ke jingim bariu belai hawu kris katekana kadon ga jing shaban ben don bon gi brio ki shait ong ngating ban duai ya side ne ngating ban ya trailang bat ka retreat center ne ngating ban long kam rio bale namar ngan ya kendu bon gi jinge te namar kata ka daw don bon gi brio ki jit ban im ya ka jingim blem namar kane ngi shait yo I ki brio kadbang kidang im rio bale kinang ya kendu bon gi jinge te ki brio ki ting ya ke jinge te ki kiar shi sundon na ka lat ka lendi ban long riu balai ki ting ban sha ban ben te ki suk jai ki shong suk jai kanamba ki num ya kendo jinge kane ka long shisha ki brio ki kawang mau tang hauding badon so ki brio ki kawang mau tang hauding badon so namar bale ki ko ban yoso
ngila don artili ki so pi hangto lara pi peit minda ki so baro lalut henre ki tanat baro la kidialut namar ki briu ha ka jingale jongki ban ke so kim perkashu iyaka ki tanat kila lebain ya ke ding but kila yo lut yaki so ha kane ka dor ki briu ki le ya ki briu ba imba ki briu ki kran bain ki kran tat burom ladangi nge jit ban im kam riu bale kin ong opet ya ki rikuit ka yang ha ka perte ka yai ha ka perte leze ki nos new yangi leze ki kran bain yangi ke kran tat burom yangi pakin yakendo jinge kawe hadin kawe pat u Paulus Bakhuid u kran shai kadar yakane dashisha lada pijit ban im ya ke jingim bariu bale au kris kin sha ban bain teki briki jit ya ke lindi basuk ayu kababanginum duai kababanginum im rikoi kabanginum trang banlong ki bariu bale ngiru nginjit ya kijing sunu na kata kadaw ula yai benrap ula on ki riesiniu ki kangs ki nangs niu shushu kinang le ki comes new shushu bale ki briu ki jit ban im ya ke comes new namar bale ki ting yaka jingsha ban bain ki briu ki sakut ha ke jinglong dakai namar lada ki pingala kin kenlalong ki di badon so lada don so ki briu kin kabang mau badu jisuru ulai kandu ya kane kaju kikili daka bor ka itiar ayu pilekumne daka bor ka itiar ayu pi penkoid igini ki briu daka bor ka itiar ayu pi hukum yaudi daka bor ka itiar ayu pi penkoid ya ke temple manu ba ai kene ka bor but uladon ka bor na marulong adonai ulong utrai badu don ka bor ban shong hakamon jong uble bad daka bor ule yakane ko himmen ko para bon sin ngi do jingar ko bon sin ngi sa jingai na ujisu na mar ngi ti na mar ngi nushu ban long riu bale tingi on komno kaba bangin im kumnehi ni im kumnehi ni yap kumnehi kaba mud don bon gi kristan hagane ga juk menda ki im nadu ka por kiyo baptisma hadu bakiyap ki pindap malumala ya ke jingim kristan kelam da tre ban kindiu kindiyat ya ke jinglong kristan jongi syakata ke jinglong kaba u Paulus Bakhuid ong ya u Timothy syaka jinglong bariu balai tang ki bak kibriu ki bab kindiu ya ke jinglong syaka jinglong bariu balai kidon ka hok bandawa ya ka beneng hapadengi rikuid kibriu kiba im nadu kapor baptisma hadu kapor bayam da kaba pindap malumala ek kamram kila mallong kibriu ka bahiar arsut shaka jinglong jongi risniu ki katalot na dong shadong jongene ka parte nangda ki ong hana ngilong kristan kane kada ki jinglong jombon kibriu ban lesniuru kimlele ban mane ubleru kamlele hapedeng kini artili ki kam omdon kano ga jingala haga jingim jongi ngilaban yoi kambun kum kini ki jait briu haga ne ka perte duna ba ki briu ki bajit ban long riu balai jisu u kot wer yangi sautu ya ka jinglong u balai jongu u Paulus Bakhuid kendu yangi bangi de ben trishitom ban penne ya ka jinglong riu balai but ban pin kendiu ya ka jinglong riu balai dai na ka daw ki jing duwai kerpang ya ki retreat ki ba extra kabangi shimmenda ha ki retreat center kumda ter kan long ke jing yarap yang ngi ban long kam riu balai but ki ve baro ki kam ki long maintenance work aba kali kasniu ngi ra shaka workshop kindiat por nanda ngi pensiona ladaka kanau ka pipe las new pengala nanda sawan kane kade ke rukam bon gi kristan ki im hagane ka parte henry jisu trangayu nangi balong ki ba kam riu balai kam kuin kanamba ngindup ya kendo ya ka jinge du kris ha ka jingim chongi ngiduai na benda kane jisu be in karku kardo yangi pensle yangi penkandang yangi bangindup kam sauto ya ka jing kart ka jome kam riu balai ha ka jingim chongi
Bahat ngi sauto katban nang rible nginang yo jinga bandup job halor ke jingsha ban bain atat. Jisu karku yangi penslay yangi daga bo jangene ki yukirish Bakhuid. Enyaro ya utrai Jisu Christ. Mi plai ke jinget ke jangi nganget. Hau play upa badan board baro. Unang tau ke beneng bat ke kendo. Bat hau Jisu Christ ukun pamarwe jangu. Utrai jangi. Yau balapuna mensim Bakhuid. Yau balakana ke Maria teisuti. Ubala shale bain hapo upon Dios Pilatus. La sanar panayawu. Ula yap la tep yawu. Ula kiyasha ki bayap. Haga Sngi ka balay. La mipan ki bayap. Ula kiu shabane. Ushang shakamonu blay upa badan board baro. Nang da unman pat ban bishari ki bayim bat ki bayap. Ngangid hom mensim Bakhuid. Haga balang Catholic Bakhuid. Haga jingesilo ki rikoid. Haga jimma pigi pop. Haga jimmi pat ka dot. Haga jingim bam jikut. Amen. Laispa and your way. To ya duai ko himen ko para ba ka jingkene jonga ba jampi kan long ka ba pdiang hun ha u blay upa ba don bor ba ro To try putting Jikian Kiki Jumpi, Nakata Giro, Putting Jum, getting Mutayang even a column for Jumara away. to pdiang I karpat ko try ya ke jingtarwa jongi pai jame ya ke bela IT karpang ban burom ya ke jingsha shitom jong u mater Bakhuid u Boniface but to ai ba ke jinga kabala ai haki ya ka jing slur hapadeng ka jingsha lebain ken prolong yang iru ki bas kem hapadeng ki jing tunju dau Chris utrai changim Amen. utrai undon reng kha bat pim to ken tiu yala ki donot tong ina ingu ya utrai u blay jangim da shisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jangi bat ka jim penim yangi khaman la ka pon bat ka jaka banai ngu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut na markas nam jangu Boniface Bakhuid ya ka bala play ban pla ya ka kerteng jame ha ka ba pertu bod ya Chris ka pen pau ya ki kamba pla jame da ki ba met penjanai ya ka bor jame ha ka jintolot jangi But me pen kalai ni ki batolot bor ben sakia me lemba utrai jangi u Jesus Christ. But na markata rengkat bat ki bor janga beneng ni ai bane iame hakane ka perte da ka ba pertashi junom sha ka burom jame.
ban ko para ha kana gas ngi todi ban ningon jong ni banai ina karpa nadu ka tonod ba umen siam ba kudan pen slayangi ban long kam ri bale kam kuwait kam jan bad jisu da ka ba pediang ya ka jingsha ban bain halo jongi hapo jongi ban dup jan bad ka baneng da shisha melong ba kuwait ka trai kata may jong ka jing kuwait barom namar katangi karpadia me to pen kuwait pen gandang ya kini ki jing tarwa jongi da ka ba pa ya umen sim jame kum ga umjer halo jonki bakin kalalong yangi kamet bagas nam jongo trai jongi o Jesus Christ ha kapor baladi no yavu badala ka mons ngobha ula pediang yaga jingsha shitom ula shim ya upu badaka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u ong tushim batobam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti naga benda jumpi Hagaju ke rukamenda la ya bam ula shim ya ka kuri pada ka bai aingu biang ya me ulaya ka halage senran u om to shim bat di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga janga jutang batimai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jumpi bad naga benda ki babun naga benda ka jimap ikipop to le ya kane ban kan mau ya nga Kasnam bakardor jango Christ pen koi dia men siam hadim pen koi pen kiaya ki bapangi bashitam baro yada yang ina ubamen kajimaya jong ka jinget namar kata ngi ke ba pen menda ya ke jingia ba ke jimi pa jongu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim ba dia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwaidem namar melanyu yangi ke ba bit ben ya hakama jomme ba ban shakriya me da ka bas ngi verit ngi kar pad me ba ngi ke ba yo binda hakamet ba gas nam ukris ngi long ke bela penyat le ka we da umen sim ba kui token mau ko tra ya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka parte bad to penjana ya ka haga jingi renkat badulia uppa ba koi jangi vil badu bishop jangi bad baro ki lingdo bad krinium taken mau lemroi ki himmen ki para shinrang bad kinde ki bala yutia da ka bakar mani ga jimmi pad bad ya baro ki bala kalat no haga jingi sne jamme to pediang ye ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi kar padiame ba renkat bat kamaria te isuti bakhuid ka kami jango bale u joso bakudo kurim janga ki apostol bakhuid u Francis disease bakhuid u Boniface bakhuid but baharu ki recoid ki bela pensngabaya me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut but bangini ro but pindon buram me da ukon jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhavu kan lohame ublay upa badon bor. Haga jingelang kawe jungumen sim bakoi. Barro kaburam bad ke jingero. Junam la junam. Amen. Ko
himen ko para tongin duwai naga binda bar ke jing tumo jangi hagani ka singi thodi meningon jongani benai i duwai ro naga binda baro ki bruyo ki wan retreat na do minda kasngi bakinang iyo ke jingai ke jingkarku ke jingko jingkia met badmen siam bakin yo ya ke jingai e ban imtamai duwai ro naga binda ki bapangi bashitam saudong jangi baka bor jisu nam pau haki don bongi himen ki para jangi kitia haki ICU haki hospital bakin du yo wan pai kloi shaying shala ki jangi bayid batoin jangi ko pa jangim ba ha beni kalong ka bakui ka kapten jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hakin da kun ba ha beni toai yangi min da ka jimbam jangi ka bahala kasni patama pingi kiring khang jangi kumbangi rungi ma pika beles new yangi padwati lam yangi shaka jimban shoy henrai to polite yangi na ka basiniu top light yangi karpart ko try na jing siniu baro hage jing spoon jamme toai jing suk jing sign hage sngi jangi krambada ka jing arab ka jing sne jamme ngi light bara bona ka pop but ngi yo jing ada na jing jinjar baro kat bangi dang up kemilendi ka jing karmen bakhuid but ka jing wan pa jung nong penim jangi o Jesus Christ Namar ka jume ka long ka ima, ka jume ka warma ka bro, junab la junab. Kotrai Jesus Christ meio bela on haki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy what pe digi pop jangi henry ya ka jing ai janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme to ai haka ya ka jing suk bad ka jing ya tele ka wai kat kum ka mon jamme mamai uba im bad uba sansha junom la junom Amen. ka jing suk kotrai kandon barabo rengka bat pim tap da ka jing edo Kristo ngen ya ing markelia Hakmi ukun lambro jungo bele. Hakmi bakit naga pop janga perte. Sukito ki bala kot shaga jinga wai jungo kun lambro. And pray shunga katin dokumentin janga kan sakya.
Try Jisu is no go ya may nagabinda ka jing God ka jing where yang I way balok ba kamri balay kam kuy ha ka jing imjangi melakwa bangin nang yasnok tilang bat me magindok long ki ba yasrin bat me ko Jisu ha ka jing imjame may mela jid yang I balong krastan bakit ya ka de bana ban shashitom nagabinda ka buram nagabinda man kindiu ya ka nam jame haga jingem jagi lembaga jim pediang ya me ko Jisu karku kardo yagi kadwangila pediang ya me ha ka communion Bakhuid but communion mensiam tre hapo jangi ko Jisu tanda me haga ni ka sngi todi meningong jongo ne bana hai banginang yo chinga ek jingarku banginang yo ya ga jingi ka jame haga jingem jagi pen koi men khai ki bappa ki bashitam bar ro hapadeng jogi hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to nginia tuwai Tori kendong hangi ya ke jingai jame ko trai bata ai bagata ka ba ngilayo pidiang nakakti jame nagabinda ka sngi buram jango martyr Bakhuid u Boniface kanwanra hangi ya ka jimpenim bat ka jingsuk dau Chris u trai jangem amen u trai undon reng ka bat pim blay badan bor baron karkoyapi uppa baru kon baru men sim Bakhuid ya leisuk ban bana ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jompim Iso ya utai Chispa sau